Sa isin man nga porang awan kamat jong fia kerteng jong Jesus Christ. Aingo iblay bang ayo ban yakren biang. Bat pia ka sngi lang baga nagktien ga baem ka banan bor ga jong try. Baga sngi kwa ban hikay fi nagktien ga jong blay. Ya ga ba kadon kam fi ban sngo na marngi agi sngi gi por. Igumba gila dai sya gi sngi gi bakhatdo. Badai inda gi sngi gi bakhatdo gi nan shibon gi jing tray gi jong ksot. Ki ban pen pau ya ka bor ga jong o ya ka ban syukar ya gi babon la da lawat gi banget ro ong ktien ga jong blay la da lawat ta gi blajit gi jong o kata ga dei ka ba ka ktien ga jong blay ka hikay tadin ta kwa ban hikay ga ne ga sngi ya ka ba fila ban sngo tho ro ya ka bor ga jong ksot ka babal ge tho ingi ba ksot ning kong ga jinglong ga jong o soitan ga jinglong ga ban ning kong ga jong o ga long ba dei unong syukar. Tading ta usyukor ya gibreu ban penget ya kalam lero. Tading ta ule kumta kenang bagi breu kinget baga dei ka basisya wat ya kata ka balam ler. Upen kala ya ka bali siya ka bayong na ka bayong siya ka bali. Utra jongite ka bali ta ka dei ka bali bar ka bayong ta dei ka bayong. Tading ta ngi ya ka jingsisya ka jong Jesus Christ. Bat ya kata ka jinglam ler ka jong soitan. Habaw soitan wan man penshoyo Jesus Christ. Ujisu uklem shimlanget banle ya gane kamba la da ule rulahi tangba ukpu de ukpu umau te de umau ha ujis Chris tadi tau soitan tu kwa be pen kala yo mau sho ukpu sho mau kata ga jinglong ke jong soitan ka babal ki thu ingi la dangi puli gane ka por ngi i ga jinglong ga jong soitan ba de unong syukor ngi la puli na ka por sha ka por ngin puli biang gane ka por ban chupen ken mau lang yo komnor bangi klet Kaktien ka John Blake ya thu ingi na Yanis kan long ba pra kene record ba sabu sao ka angum ni. Pipi long na kupa jong fi soitan me gi jingkwa jong tau kupa fi man ban le. Utau lo long nong shona breu na do menengkong ba jusa aga jingshisha na baga bashisha kam don satia u haba Ukraini ga balam ler Ukraini gi aka Lucky Jong na ba ulong ba lam ler ba ukpa jong ki jing lam ler tading tangi i hang ne baga ktien ka jong blai ki thu sha o jisu u ya thu sha ya ne ga wei bagi dan ki khon ki jong soitan ro ki bale ya ga jing le ga jong soitan u soitan u tep ga jing shisha re pediang ya kata ga jing shisha kini ki tep bo jisu de u shisha re ki mla ban pediang ya kata ga jing shisha namar ki kham ko ngo ya u soitan ban ya blai u jisu ang ne pi bilong no kupa jong fi ba ki kwa jong tau kupa jong fi man ban le u balong ro unong shona obreu kamat u jisu la dabi ilupa ya kini ki breu bagi dan ne ka jinglong jong uksoi u de murderer unong penyap breu ba kini ki breu ki snobang ban penyap breu bagi dan ri ni ka jing angnot ban penyap no u jisu ro ki dan ne ka mensim ksot ka mensim isi ka mensim bitar ka mensim shrai ka mensim dom yau jisu baga jing tmu ka bahaka donot jong ki ka long bat ban penyap no wat yau jisu ro pipi long no kpa jong fi be jingle jong upia man ban le bu tau long wei u tau nong shono breu na do menengkong u soitan u de nong shono ka bomot u de murderer nong penyap breu bar u jisu ong gumne uang ba uni u nong shono breu jusa aga jinshisha naba ka bishisha kamnon setia hau non jisha ukalabe klik tedong si pang lo de wa yong si pang lo kala long le maka babal ki thu ya kata ba ula ban pen seriem ya ladir kum angel ga jingsha u de wa dum ga jingsha upen kala ya ladir show angel ga jingsha upen seriem ya ladir kamut ula ban deceive ban thak ban syukor ban lamler ya ki babon ka babal ka ang hang ne jusa ga jingsha na ba sha kam dan setia ukren ru ya ka ban lamler baru Ukraini gi laga jong namar udewei ubalam ler baru kpa jong jinglam ler kabumut unang palat ban syukor ya gibreu tading ta kwa banong fi gane gisngi bo soitan ula ban syukor de ki kamba ula ban syukor de ki kam ki bakla de ki kam ki ba pelaru ya ga ba penget gi babon ki mensim agi sngi bla let no anani ki snem gi bla no ngi i gane ga wei bahagi kalendar mo jong jisu layu iru baka jaw ko pniang don ki bajaw snam ro par babon ki breu kia let shigi ki jaka yaga bakin pet yigi ki kalendar daga baki mutur bet baka day ka kam ge jong blay na kwa banong ifi u soitan u penget pi ka dur baka day ge jong jisu bat ban nget baka day ka kam ge jong blay ban penjaw pniang penjaw snam nagatu ka kalendar nga kwa banong ifi u blay de u blay ba tat hado kata
ni ublei uba hable hado kumta bakin nget ki brio. Aku abang fi ka Bible kam juk thok kum kata bo ublei unom le hiru kum kata men penjau senam na penjau peniang na penjau naki statue lani naki dur naki taki kalendar lani naki bakum kita. Aku abang fi gisnam ke belek nong i kata bangi i bo soitan usyukor si syai ki brio. Udah syukor hado kata-kata. Ngalakan mau kadon ke ying sini syaitan jongi ya ka baki ong kapau ka ding pernah kata ka yit. Kila ya mare lut syata syaying cuta ikong bapli ta ikong lesi usia tu yitai paramarjan pat layap tu penhe angta baki breki wan syakaying cuta ikong ban pet ya ta ka yit bapau ka ding pernah. Ba baki wan ki breki ken ki yu sentiu skut ki yu ta ka ying ka sam lapen jaklia hado bet ikong ida dom ida bitar. Bagi beliau namar bagi kuapet dan ki kuapet lorni dan ki shuaban jungo dan ki kuaban mane ya kata kayit ka jinglong beliau ma kampat baate melatip uno bawanda ka bakum no ka jinglong dan da ka no ka jing tmuru ngi sha ka bakum kata ka khalmwan ra jing kemen ya ka ying ka wara penban ya ka jing sosi tadi na ka abang fi ka ni ka sngi bagi sengi bala lek no fi ke ne ke way bala don ba ya thuru ba la da fi puliet ke Bible fi lap yu senyo ba da fi lap yu senyo ke Bible tap yu to senyo apa ke sadi namar ba kan penjam ke jimpang corona kum ha ke por ke ba don lockdown ngalat keren ye kata ke khubor ke por but ni i kum kini ki ji kai le ni kum kini ki jing batai ki bon palat bagi nang bon ru agi sengi ki ba khat do but ndai tangga ta unle ru yaki kamba uksui unle yaki kamba kabaya seriem ru bat yaka jong blai fikin ma ha por ka ba Moses ule yang akmat jong paru kumno ba kini kinong le bertong kita ki diviners ma kita kinong le bertong ki jong paru ru kilale lang tik kumba Moses ule ngakwan pule kini ka por ma na Exodus ni kalnong menyo gia thu kumne ka ong ktin ka jong blai Habang Moses ula bret yu tau dingdo hakmat jong uparo. Bat kini kinong le bertong ru ki jong uparo kila le lang tik ya kata keju. Bat ngi ihang ni ba anda habang Moses ubret yu tau dingdo ha khendau udingdo ula kala besen bat kumta uparo ru ong bagini kinong le bertong jongar kila ban le berupa ki ban le ki le si tik kumta ki kopi bit tik Uni uksoi ukopi tik ya ke kabadai ke jong blai. Tadi kita haba dan ke original ke dan ke duplicate. Ngi hang ni baktin jublai ke thu ingi ba haba la bread utau dingdo aga kendau sisa kita gi dingdo kilak labsen jong kita kinong lek bertong Henry udingdo jong u Moses ulabam no ia kita gi besen jong kita kinong lek bertong kata di kaban kong ban ngi hang ni ka baar ba anda ha ba fling ne nong ba nyaw ne dekat bakat saw ki thu ingi ba lapen kelas 6 ya kawa ya ka ba u Moses open kelas 6 ya kata kawa da ka bor ke jong blai ban hang ni ngi ba kita kinong le bertong dekat arfu ar ko ong ni ba kita kinong le bertong ka ri Egypt ki le kumju da ki jingle mentor jongki ti ya ka donot uparo lapen bar shim la shashkor ya ki Ngi yang ni bah ki nong le bertong ki le biang ia kaju. Exodus lomba praru ki tu ingi ni dekat penyo ko ong. Ba anda habu ublei la pa kita ki jako am da ka kti ke John Moses ki nong le bertong ru ki le lang kumjo hi kini nong ba praru dekat penyo ko ong. Kita ki nong le bertong ru ki le kumjo da ki jingle mentor jongki. Ba ki le penmi ya ki jako halor ke ri Egypt. Ngi yang ni bakile ya kaju tading tam uksot ula ban kopi ya ka jong blai tading ta babon ki brio ki le chikinong le bertong chikinong kenya gini kita ila dagi dikasih di dekar ki bakeleng-keleng ki le namar ki iru ya ka bor ha kita kadon sisa ka bor tamba kamdei ka bor ka jong blai ka de ka bor jong baman namaru blai de tangway bo tau de Jesus Christ baka bor ka dan tanggaway baka bor ka jong blay ka long unlimited and ka bor jong kini kinong le baman ka long limited ka day tang shipor ka bor jong ki ka kutno kinong le bertong ki ongom no ni ka nong ba pra ka de khot ka bakat kendai ki ongom ni onda kum ta kita kinong le bertong ki la onga uparo
kan ni ka long ka shinran ti ka jong blay ti pen ban lapen ya ka donot uparo bat shimla shashkor ya ki kumba utrai ulala ong kinong le bertong gis ngau thu hadin ba kani kam dei shu ka bor jong ki ne ka bor mayan jong ki ksut haki ki itho ba kala dei shisha ka bor ka jong blay namar ka kamba ka balai ka long bet balapen kala jenran ya ka khndo bat kini ki da surrender ki ong kani kala dei shin riati ka jong blay henrei uparo tu klam itho kat ba kita ki nong le bertong kila itho ba ka dei ka bor ka jong blay Kimla asuban kopi na marka bor jonki kalong limited. Tani ta ko abang fi ni kasni pi pang shitam pi don ni kano wanom lech ni sino lech jisu. Ni lesi pi ni kam kino le bertong ki wa ampni da don bakwang ka pleng lem da la kanya to pleng ro kampai da kamut ka de no ka bor jong play ka ta kam dei. Na ko abang fi ni kasni ko mamta ba la da fi kwa e ka bor ka bashisha ka de tang hau Jesus Christ. But kini kinong le mentor baro hari kasine shabaro kitip ya gane gawai baga bor jong ki kalong limited kitip ya gane gawai komba kitip kini kinong le bertong ki jong paro kini ru kitip baga bor jong ki kalong tangkat to kitip baga bor ka ba klando ka dei ka bor ka jong blay bo tau blay udah Jesus Christ kitip ya kata tambah kimnut ban plai kata ka jing shisha yo baga business jong ki ka khlem no yo ba ki do jakpo no Bat ka ba kam khat do ka long ya ka ni ka way. Ba ha ka sngi ka ba khat do ngin i. Ba uksut adi unle don bor hado kata ba ban pen nget teh yi ki ba bon pet nga puleng ni ka por naga shri ki ba ar ki thesel ni long ba ar khot ka ba kendai ka ongom ni. Uta ken yu ba ka jingwan jung ka long kat kum ka jing trei ka jong soitan. Da ka bor ba da ki dakla. Bat ki jing pla ba lam ler baro. Kamut aga por ka baune umrat klau wan ubreu jong ka pop ka babel ge thu ba ka jingwan ju kan long kum ka jing trei ka jong soitan da ka bor mo da ka bor bat aga ba ni gong da ki dakla kamu umpen ishi bon ki dakla bat ke jing pla balam ler baro okay dagi jing pala balam ler baro bah banga pulero gi kitab jing pin pa hong ne ngai i ni galanong ga ba khat lai ngai i yang ni ula pleng wan pan ha bi ga ding na beneng ru ka om ni ga khot ga ba khat lai ka ong bola le gi dak khla ba kraw kat ban pen yari ga ding na beneng sha khndo ha khamat ki briu te ula syukur no ya kita ki be shong ha ga khndo da kita ki dak khla ya ki bala ai bor ya u ban le khamat utau marat klaw Barwa ong kita kiba syong halor kata ka khndo bakin ya tau dur ya tau marat klaw. Ubala yo ya kata ka jingmong daga white lam. Bat bala yo impen ban. Ule ki dak kla ba kraw ban penhiar wat diga ding na beneng bat ban syukur yi ba syong ka khndo ong ka thing jong ble ka pule ka ne nong ba khat riu ro ngai hang ni. Ka khot ka ba khat sao ka ong namar ki long ki mensim ki ksut ki bale yi dak kla ki ba mi no ya kita ki sim jong kata ka perthai baro ka wai ban ya lum lang ya ki sha kata ka thma jong kata ka sngi ka ba kraw blai ba don bor baro ki men sim ksot ki ba le ki dak khla ko abang fi ki ksot ki la ban le ki dak khla ding ta ko abang fi ni em ha ki sngi ki ba khado kin ja shibun ki dak khla wat nom nget nget tangin ka wai bu try un sawan pini eu ha sahit beneng hagil ok beneng un sawan pan rong no ia tagi banget kata kadai ka ba fi haban ngai wat ngai bakan ja kom ta ba mi uta shibun ki kris lam lero kin mi baki dong un mi hang ta wat nom lech ta mo jisul dap maham lupa shibun ki kris lam ler kin mi baka ba bagi thu ingi ru ma naga jingpen pau ni long ba ar pau ni ga khot bi shi pau ngtin jublai ga ongom ni ka ong tiu tau soitan ba de syukur you know bu syukur iki la bret ken syagata ka pungading bat ukendok ba udan ru tau marat kla ba tau noi thu palam ler ba pen kredit iki men sngi ba men miet sigi bom jikot wei u soitan u ba syukur no iki tading tan do ba sedang u jisu ong ba soitan ukraini ki ekin laga jong ukraini ka balam ler namar ba udai wei u balam ler ba ukpa jong jing lam ler tading tan ko abanong fi gani ka sngi wat ai ba pi pin sha lam ler hagita ki dak hagita ki jing pen i ba hagita ki ek barok ka babel ka krani ka tang bo try pen kan mau ba ka tagalong naka
Shiti kabaning kong gajong uyanes kanigal nong basaw kadakot kabaning kong kaongkom ni kaong ko haba it wat nget yigimen sim baro anrei to fin tinjo yit yigita gimen sim lagi long ne now blay na ba shibon kinong itu lepa ba lamler kinyami no shaka perthai tadinta hagisi ba khado kin bon ki dakla kin bon ki jing trei kita ki kamba kita ki kam ki ba plaro wanum nget iga bakum kita henry tu tenjo yet iga men sim baro ang gaktien ga jong blay magitip iga nagaway ka bor ga jong blay ka dan bal ka bor jong suit ka dan bading tang ngimde ban sha ya lam bakla ne bangin long confuse la ne bangin long ki ba bakla no hagata ga jinget ka jongi tongan puli bang sa isin na ga shiti ga jong Paul shigi Nongkhryiem kana ga lanong ka ba khatway ga khat ka ba khat saw ka ongum ni ga ktien ga jong blay kaong ngin lengo alay yagata namaru soitan hi upen seriem yaladi yaw angel ge jing shai namar gata kamlong ga bapla la dagi dagi shakri jang uru ki pen seriem yaladi yagi shakri ga hok kabakut jongki kan long kat kum ka jingle jongki u soitan upen seriem yaladi angel jing shai bagi dagi shakri jong soitan ro ki pen seriem yaladi kum ki shakri ge jong blay tadin ta fi hab ban snotho ban penyaper you ki shakri ki jong blay ki shakri jong soy today ta fi haban duai fi haban yo ga boro men sim bakoi ya ga ta spirit of discernment yo men sim joga jipin ya per ba fi laban itho uno de jong blay uno jong soy kano jong perthai ba kano ga jong blay ba kano ga badai na ga ktien kano ga badai no brio today ta ka abano fi tran ker kui fi mai fi yo men sim bakoi dan kam yo men sim bakoi ya ga ni gisgi ga ba khado ni duai try ngo imego pa nega khubor nega ski matra men ai bor gi kon gi jam try kawai nagi jing ai gi jom sim ko ka long ka men sim man penya per kata ka discerning spirit bala ban penya per kano ga jong blay ba kano ga jong ksoi try man ai gi nega jing ai bakin la ban sngo tho ko try kano ga ba shisha ba kano ga ba shukar kano ga ba janai ba kano ga dei ga ba shu lamler nga duai nga deker ko ga por men sim ko man ai bor ni ki khon jametra ba mdei bagin chu sungo hun men chiat lun be kom ne tamu shakrin hagi niam gi rokam ndai bagin shakri how men sim ga jing sha nga duai nga deker ko ablai ni ki khon gi jame bagin so bang ru trai ban pule ga ktien bagin yo jing shai na ga ktien bar kham ta me bagin sngo bang ban snap gi ji hikai namar kalong ka ba don kam ban don ye ga jing hikai ba ye ga jing sngo tho ten ra ye ga ktien ga jong blai nga duai nga deker ko ye vi ga ne ga ski o men sim ba ko un ai jing shai o men sim ba ko un ai jing shempang jing so tho ye vi bon ai ye ga jing bang ba finang la ban wat ye ga jing shisha na ga ktien ga jong blai bat man pen shong Nongkhryiem ya la deru ha ga ktien ga jong blai ka ktien ga long ko mo mau siang ye ga ba fin pen shong Nongkhryiem ba udai u Jesus Christ kena ka ktien de Jesus Christ nga duai nga ko ye vi ga ne ga ski ba fin long ki breu ken ki ban bang ban pule ban wat ye ka ktien ba fin shem shisha pi wat ba fi tiet kan ple shisha pi pan u blei un ai shisha ye ga ta ga jing dan kam ga jong fi la ban sngo tho in ga ktien ha ga teng u Jesus nga duai nga ko ye ga jing suk ye ga jing commander ye fi ga ne ga ski jing trei jing ta vi ga gi baro file ki long ge blakar ko ha ga teng u Jesus amen but amen amen pra nga ko fi ngin sa shem biang la shai ga sngi ba ga sngi ga banangwan ko blai shi bu blai ga jing sok long ka fi amen